Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru wei ar nyau lai Hadin ka jing sajit kum ka wei na ginong yishim banta sya ka jinglet yamre thong ban lek mikmat ye ka ri India sya ka 13 Pan Pacific Masters Games 2020 ka banlong ha Gold Coast Queensland ha ka ri Australia ka ban sedang nadu ka shitrik banai naiwing bat penkut hadu ka shipho trik naiwing 2020 ka kong wanda sisa deukhat ka beri ka long kemi nag shnong nongsder hariboy district kalapan kre syachat nak banta ban le yishim banta sya ka tiklampong ban mikmat ye ka ri India Hagi babun ki jingle isim banta jong ki nong ilekai khamtam ki nong ilekai jong jelami ghalia la ka dehe kino ki jajing ilekai ki jumat ye ke ju ki jinge kata kalong halor ka jingdon kam ban penlut pensep nag banta ka jingle ilekai bat hateng kani ka jupoi ru hadu put bahap ban sengeno namar ka jing bomla ban kersan ka kong wanda sisa kum ka wei na ki nong tre agan wadi ha ka shnong nong sder ka bala sajit ban lej mikmat ye ka ri India bat ban lej isim banta ha ki laitli ki jingya mare marathon ki bakantup ya ka pras pa mitar ka 6000 sans pa mitar bat ka lai 1000 mitar kala pen kre ban lek pan jingirap na ka banta bat kersan ya ka jinglot jingsep menta ka sengi na kalyang jong ni ka long kami kala lej ban ya kendu ya ka tanat sarkar Hariboy district ka beri pej ya ki kami lekai lane ka district sports officer ha ka bakani ka long kami da ka jingya senran lang jong ki nong ilam ka nongsder socio cultural and sports association menta ka sengi kala lej ban ya kendu ya uba Bobby L Nongbet ubade district sports officer Hariboy district bari kong Arlandem ibade physical training instructor Hariboy district rengkat ka jingtho ban kerpat nak benta ban penio ya ka jingirap ban kersan bisa nak benta ketika jingle isim benta si ketika lempung jingya mare marathon Habai keren bandikong wanda sisa deukhat hadin ketika jingya kendu ilai thu ba ya menta impat dadon kapor ban penlai jumut lane ban penlut por ha ban kilan met henre idang khore ban penbiang ye kijing warlat wat lenti nak menta ketika jingle isim benta sabari namar kijinglut ki popon bat ondai lala ban penbiang katto kane in sedang ban kilan met Haku juga por nak kaliang jong ki nong ilam jong ka Nongsder Socio Cultural and Sports Association. Kilapan pau bahaba ka wei kelong kemi kelong ka nuksa ya ka dong ka thany. Bat ka bala yo ru ya kalat ban lej isim benta ha ki ba kum ki nei ki lempung ki bahe. Ka dei ka kamram jong ki kum ki para shenong para thau ban kersan namar ki kam ki babah. Ya ka kong wanda sisa deukhat ha ki kesngi ha ka jingle ya kendu ya ka tanak sarkar jong ki kam milekai. Lasten ran lang da uba Banshai lang khairim ubri presiden ke sports club bat uba Jerry Landem ubri secretary rengkat ru gidkhot jong ka executive committee jong darbar senang ka jimpel khre jong ati to ngladan hi ka jimpel khre ti stang ko wei ti kede kini ka ba kata ka by entry ma ka by registration ti stang kata hi ngadon kam ngadong dayo kata te long lalong ready kin manage stage po Australia maka passport ke ru ngada bio bat ki ko islabar ke ngala biang ngadong sedang maka de stang kata ka barengan yo kata ka 10,000 by entry tang kata hi kemut ngala biang ka ban poi sya kata ka sya kani ka syadu kani ka lumpung te ka de lemba ka jingli sim benta ka jonga hapo Telangana ka jingli sim benta Telangana ka balong haka apo atrik do up south ring te hapo Gachibowli stadium te ngali sim benta hang tu ka 3000 meter bat ka 400 meter te nga job hang tu la lemba ka jing job hang tu te ki nga sya select pat balai sya kani ka Pan Pacific India Australia master game stage Australia ka jingkalan mate na duhi bangawan na po Hyderabad te long bun kam ha ka di ban pinbet ikani jinglet stage po Australia te nampak dadan than kata ka jingkalan men te ndai nang ni sakmat adin bala da pinbet ikani ki jinglet baru ka chate te ngan sedang no kata ka jingkalan men bat ngahap ban train ba hi hadu ban poi saka international level tuma te kam de ka besok bat ngahap ban train ba bat am kwa aru ban phai thili ndai nga kwa bi hi ban job bet hi stay bat bangun rai kata ka nam ya ka jela bat ka rihi barako kabangin mi na po Delhi kadi apu khandai tarik ka event po Australia kadi na du shi tarik du shi tarik ti nakaliang ka jonga ti ngaso ban ai kuble ya i DSO jonga Hariboy district i bala shim khia halo jong kani ka kam habe de ka jing ya ka jonga ti dang menen ka sni nga phone i re ha ipor balungkat la phone nga ban wani kendu sini ti rengkat bat ka nga ai kuble ru ikini ki president jong ka seng samnas nong nong sdian balak ploy ban wan buat ban senrani nga wan pensingan ban ai mesin nga sini bat ban hirap bu nga ti nga ai kuble ru ka shnong nong sdian mo dor ba shnong nong sdiar ka ba dan rengkat bat nga ti
I kunjuk rong ai kublai isa Benning Star lengkoi belong kum coach jong ka state iba layarap ban poi ke information chini support ka Ribhai district jongi ba de lamba jong hi ba nasa poi ke phone call ru ti angkum tai ini kumna sing samla yuna ni ban kersana ikong wanda kamu no kelong gajing kelong ko inspiration nam tangi samla bai bai ila ban lin sadu sabar dari ban participate nam ta kami kelaya tengi kumna kaliang jongi ngi ban so mo hindiat bagum balik ladang ili la kai hajan ru kanno gajing e jongi ban yo ka financial tem tama ili sadu sabar kelong gajing khyam gi kaliang financial ten kumna kani ka dawlong i wan hani ban kersana i ban yo jingarap nabun kaliang kamtam ke MLA ke MDC Markum tani kami beri wat kibri simet udah kidan kata kami sim sport te kila hi banyara bi kila nong yengi ne kila nong direct i te kita ong kajing kerpat i na kalian jong kasinong makham tam kajing sarong jongi kasinong badan nasinong jongi bami banila kasur sabar terong kajing sarong mo jongi te makham tam ya kasubat e kasinong rohingi kerpat ba kanyarap baji kita jongi mo man poi ni minta sini negeri su kalong ba antara financial aid mo trong di onda wangi wan ra ya ka taka jing kerpat jengi nang da bangila ai ha ka dia su mo ba maka yang kai lokon dai long ba duna ha ka financial aid mo tengila ai taka citi sei saka dia su mengila kerpat i ba in ai ka jing rap yang ni kendat akal yang ka district mat tuna ka bor ki bor he ke jong sarkar